Ta hagen ik ngan ai biang ik ktien ke jong play. Kaba kodor shige jing im jong pi. Ngapuli biang ik ne sam. Bat ngayo I kidan ki ba kodor apo jong ne sam. Lesi haki sams baro. Mentah ngadan ban ai pi gwe ke jing hikai. Kabanga ai kerteng ia kene ke jing hikai. Wat pan shibon shu aingo. Wat pan shibon shu aingo. Kata ke kerteng jong kani ke jing hikai. Kabanga don ban keren hagane ke ketien ke jong play. Shuai kabangan puli kene ke kitab sam. Ngakwa bangan ajimut ipi haga jing David kene ke jing hikai. Pi ingala hikai shibon bahagi jing duai ki biye day bat ke kitab sam namar haga kitab sam wat la daga day ke jing luai nrei ke day ke jing duai ke jong ki priyo jong play ki ba khambon hagane ke tin ke jong play but ngala hikai ke jing duai ki bon rukom nama ki dan haga Bible timenta ke snging an hikai pat ye ke we pa ke jing duai but kata ke jing duai ke day dak ke banginang ban kham aingo khambon you play dak ke bangi kham nang ye ke ban yero you play ban money you play khambon ban yak ke bangi pendan kam shibon ki ktien ban pan ban ut ban yam ban kuslai ban moban ban complain gumbo ang de ktien English fi de pipet ba lajan bro ki brio ki bobon hi habaki let show play khambon sin hi kadai nda habaki kendu jing nda ki kendu shibon ki jingpang nda ki kendu ki jingduk nda ki kendu ki pat kapra nda ki kendu ki jing chate mrao haga di ka bam haga ma nda ki poya ga jaka jonka jing jinchar jonki jing ki beshimet hang tapin lap ki brio ki let show play but ki the do play ki thol do play ki jing jonki kata kadege jinglong jongi ki brio bangim dan ki wipat ki lenti haga bakhat do hingap le show play but nga juper khat ya gani haga jing pule Bible jong alani haga jing perkhat jong amalang sngi hato kadai ngi bangin net show play tanga ga por bangi shem jinjar ngi shem jing ngi shem ki haga jing em kumangala dep kren mene hato ngi net show play tanga kata Piteng-teng penlong yo blay tangkum ke jaka ke bangin sulit ban bread ye ki jingkit jengi ban sulit ban bread ye ki jabo jengi ban sulit bread iki bam long na ke jing em jengi ban ni sulit show blay ta kata don pat ru ki priu ki ba duai bah show blay ki bawat bah yo blay ke jing em jonki tang bah ba ki duai show blay khambon sin hi ke dai bet baki let dakalenti ban shu pan you play ban shu thu igi problem ban shu ut ban shu yam ban shu thu yu utang igi jing mshim khambon ki brigi besnu thu ba kaktin ke jong play haga jing shaka khlem pen shulur kumta kaktin jong play ke khlem dan nong rim kumta kaktin ke jong play barabor ke hikai ngi ba bangi let akmat jong play ngi don kam ban nang ban kham aingo yo play ban rung de jing aingo ban ya ke bangilet ban pan fi fi rung hau no brio krau de filet akhmat jong no brio ba fi don kam ke baning kong hi ba filet ke dai be ba fin ai khublai kata ke dai ke baning kong ke buram ke ba pin singot nat itu brio krau ke dai ba fi rung de ba filet shu yam shu nyar shu yet holot shu pan ge ha ba filet akhmat jong ke brio ke ba fi buram baning kong galong wala da pidon jing shibon ke bapin sa ito Henry ke baning kong hi pilet pin kublai don ne legi bada ki hagar kom jong ki khar chati se plane le bon ki dangoru ye ki tu brio hot wala da kham dai bangin ngo i brio ndai barobor ngi le chi brio ngi se ai kublai ngi weshiki ngi stang ban ai kublai ki bara ding tangi stang ban ikran bang stang ban thu gi jinga Rai bun sin yo blai pat ngim le kumta
Marsan let ngila dua ngila supan ngim mdan ke eru ke bangin aingo yo play. Dengan puli fi na gesam da gesngi kene gesam gede bejrong ha. Kadan ku masau pau lai te ligid khot. Bagani gesam gede kawai ni gesam kiba dan kiktian kiba kodor. Tamangan pen I fi menta gesngi. Kumba santli kiktian na kene gelenang. Kiba keren bet ya kejo. Tangi kejo bet kiktian tamala repeat adu kumba katno kumba santli ya kene kiktian. But ngini pet ya kene kiktian kabala repeat pun sen. Tangini sedang ban puli ya kesam ke besispa nyau na khot ke beningkong sengap ngan puli. Tu aingo how try naba ulang ubabaha. Naba ke jing isen jang u kane bam jukut. Kita ia ki balapen im ki jang try tu ai bakin ong kumta. Ia ki ba ulapen im na kekti ulang ele persya. Fi nganam pulilut rei ngakwa bangan sedang ini ki jing ikai dak ni kektian kaba u nong ruai samang ni wang. Tu aingo how try naba ulang babaha naba ke jingis na jang u kane bam jukut. Fi ipin na puli ya kane gesam ke besis pa nyo penyo I. Bakani kektian ke baong tu aingo kane kektian ni galang. Kane kektian ke jing kerpat kektian jang ke jing ke jing ong no kektian ke kenja jing kerpat ke ba uni unang ruai sam Ukraina ki khon Israel. Baong bakin desngot kumlo ban shu aingo yo blay naba ulang babaha. Bat namar baki jing isnay jang uki yay ne pam jukut. Uda ong bakin desngot kumta. Bakin da lek kumta. Bakin da tiap kumta. Pika taka deka rukom keren jang ni gesam. Balay namar ladap hinang kumta ban aingo. Unang ruai samang ni adu budak uat ang ni. Udah kerpat igi beriu. Baki kabasngo lengok bau dapu dan ketian Nama balai kani ketian ang ni gamat ba kerpat igi beriu. Kiba ngap igi ni jingkeren lese. Kiba puli igi ni kesam si Spanyol ba. Balai bakin shulet blay tang daga bakanyum. Udah ong bakin nanang ban aingo bakin nanang ban sipenan buram bakin nanang ban siaro yo blay kin jindala yo shibon ke jingger khu balay uang ubatay gani kandial uang bat ubalum ye kita nagari namingi ban nasep ngi shatay ban chati kilayat wir agari klaw hagalanti bamjiyat kim shimshem ke shnong shongne habagi tangan bat sliang kamensim jongki kalayap le rapo jongki hangta gila linyar hotrai alaga jingshi tom tu la pelaj iki naga jing jenjar jongki ulay alami kiru nagalanti babet bakin yo le shaka shnong shongne fi fina puli gane unong ruai gane sam uang balay kim nang ki khon Israel banchu aingo haba kila ya lenti gato ula le katu ki eki bakraw balay pat ki brio kimpat simnang ban aingo kidang kanyom yo blay kidang uot akamat jong blay fi kan ka banga nga keren men tagasngi kadai ka ba haga jing sha kadai ka ba don kamba namar ngi ki brio ka jinglong jong ngi ki brio ngi shait uot ya kata ka ba khams neola ne kata ka ba bangi kendo ngim junang ban aingo pat ya ki bobon ba ki boblele ka ba hagajing emjing bagata kala penlong yo blay nganot ban ong bawat ublay ru lesngot na ngane namar ka complain fi ka jing knyum bo de tin gsi ka jing knyum kadai ka ba ublay sngoba Kajing kanyum kadai kabau play ubishar. Kidan kibriu kipam jus ngongo kibasyu kanyum. Kibakadap tang kajing kanyum naga jingmot naga donot naga sentur joki.
Pintang shi kendu kila ut ye ke jing pitang shi kendu kila ut ye ke jing pang pitang shi kendu kila ut ye ke sensyar kadar ye ri jat ben riu ke jing hiar ke yo ke kat ke katabet ke jing long jong ki briu ke ni gisni ni khambun ke knyum ban ye ke bangi aingo yo blai Fiin daw ni nong roi sam usdang nang ni naga sam bisis pa nyaw khat ben kong ong ato aingo outrai na bawlong ba phana ba jings na juga ne bam jukon ukuran bi wong kila yat wer ri khla golon ti hang taula ki kila linyar outrai ti aga jing sham ulo plaji ki fi fin la dap e nga song an sakran pi gi santli ki kitien gi bakran gi juj gi jo pa wong kom no khat ba fra wong kom ne bakin da yero yo try na mag jingle bha jong bat na mar ki kam ki ba phla jong u yo khon ben rio na ba open kadang ye men sem ka ba trang bat ye men sem ka ba tangan open dap da ka ba bha fi isa si sen bi yo immersion stang ong atu aingo au try bat ukren si pang jingle jong play gi khon Israel ndalo dep kren gi jingle jong play tang si pang ong bakin da yero yo try na mag jingle bha jong u ba na mar ki kam gi ba phla jong u yo khon ben rio hi ka ta ka dei ka ba unio nong rwa ye ga ni ga sam usnut ho Quran kandiat e ga tu jingle ga jong play gi khon Israel ba wong bakin da nang ban aingo yo try ban yero yo play na mag jingle bha jong u ba ro sngo ko man ong ang ne ba balay uniu nong roi sam ne ong kom ne ke ka daw bila yo ikat ne bleu le ripim pat nang pat ban aingo pidang kanyum ban fi ikata dai ga ba uniu nong roi sam pet ngini puli khat bi po wong kita ki ba shong ga jingdum ha ga sirngi ga jingyam bala khum yaki ha ka jingjin jar bat hakinar namar ba ki le persha ki kitin ki jong play bat kila ban ben ye ga jing perkhat uba kila iben kila ben ye ga jing perkhat uba klit ame nama ka ta ula penrit ye ga do nut jongki sngapa ula penrit ye ga do nut jongki da ka jing treshitam kila kelan mjim la danu nong yaram hangta kila linyar hautrai ga jing shitom jongki ula pelaj iki na ga jing jar jongki ula penmi no iki na ga jing doman sengi ga jing yam ula pathat iki jing khom jongki ndaula dep ong ye ga ta bar khat ka bo bleu le iki khon Israel u ong biang ka wei pat ka bo repeat ga khat ka ba khat san u ong ni ki kiten ong banda ki de ro u try na mag jing le ba jong u bana ma ki kam ga bo pla jong u yalau khon ben rio If you iakne repeat ini kektian ke baong bakin dero bakin nang banaingo iki jing le ba ke jong play fi hang ne vin sayo nagani kektian ke jong play bagani ke sam ke besis pa anyo kadai ke sam ke ba bidivin sngot ho yagi ni nong rim san dali ki banga pani ki ba repeat ini kektian balai namar ukwa ikibrio bakin sngoto bakat ni ublay kim sim nang man aingo baru khat iki khoni selwang bakin de ro yo try namar ki jingle bha jo uban namar ki kam ki ba phla ki jong u yu khon ban pe yu ong chu shu no na ba ula pen khen yiki khrdop nong ba ula pathat yiki nar khang ki riu bi namar ki jingring kang jong ki bat namar ki jingle baman lapen shitomeki kamen sim jong ki kala isi iki kinja jing bam baro bat kila jam kila jan yiki khrdop ka jing yap sngam amo hangta ki linyar hautrai haga jing shitom jong ki te ula pen emeki na ki jing jin jar ki upha yala kektien baru pen kia yaki upla ru yaki na kita ki jing penjat jong ki fi ndaula dep ong ye gani kektien u ong kum no ong bakinda ye ro yo try na maga jingle bha jong u bat na mar ki kam ki pa pla jong u yo khon ben rio wang tokin ai ru ki jing knya ke jing aingo bat kin pen bena ye ki kam jong u de ke jing ruai
ke jing ang nuot ke jong niu nong ruai ya ke ni ke sam kadai ban khot iki khon Israel bagi dai ban banum shulap mi tangka ni ke lenyar namal ke Bible ni ko kila lenyar how try kila lenyar how try kila lenyar how try fi khambon ke bagi lenyar ban ke bagi aingo mudur pi yo ke yeng ke sem ke besu nang tang man lenyar su uat bam dap kata bam bang kata bam yo kata bam biang kata bam suk ke ni ke kamera bam suk ni ke kali bam hun ke tu ke parking bam biang ke rukom ma ke ke bam biang ke light bam biang ki bon bah ki brio ke badan kum kata ke jinglang nang tanggal lenyar kini ki kon Israel ni tanggal lenyar baik dalam mi jing tanggal lenyar ngayo ngala ong fina do sedang mene ki bon ba ki brio ki nang tanggal lenyar but dai na kata daw haga ni sam ke besi Spanyol da pi pule filam bau ni unang ruai sam ukuntu ki brio bau bo da ketien a Piyo iyang neruang biang apa digin dero trana magajing le bajo panama ki kamba pelajo u kon benrio udo angkum no tokin airu ki jingknya ki jing aingo barken pen banai ki kam jong udo ki jing roi fike ege jingknya jong ki jing aingo bangidan menta ki jingknya jong ki jing aingo ke dede ke bangi mani troi hato piwan khmat jong blai piwan kumno atau pirong khmat jong play daga ba bisulet chu bread lot ye kitagi jing jo pibra ne pile khmat jong play ba pi ithu yo play bo de play atau pile ne am khmat jong play ba pinum shu kit tangi gi jing ndrai ba pidan ru ki jing kinya jong ki jing aingo pidan gi brio gi ba let show play gi badan tang ki jing ndrai gem judan jing kinya ke jing kinya jong ke jing aingo pitip kadai ka bapriang hona khmat jong play ukuran na kini ke sama ka rukom jong ke jing shakri play ha ke testament ke barem ka bau jisu umparwan ukuran ni ki khon Israel baki teban ai ke jing kinya ke jing aingo bat kin penbena yaki kam jong ki jong u da ke jing roai fi ke jingkinya jong jing aingo aga testament barem galang habagi let show play kidan gi bakhamyo kira daw mas ikertong kidan gi bakhambiang kira daw blang lang berat dan gi bara deki mo ki bubun ki rela kumlu no baki wana khmat jong play ki haban rai ke jingkinya jong jing aingo yo play fimtip ke jo ka nongrim ke trekam adu mentak sengi Hadien bau jisu yap aga dingfna ulang-ulang berat jeng gejingknya. Pensange gejingknya ke belang bagi merat ani gejing aingo ke belang bagi merat leng bagi johor leng bagi so leng bagi pai leng bagi sim ki do ulapun kunno. Baru kwa yengi mangin ai gejingknya jeng gejing aingo. Daga do no jengi daga shintur gejengi. Mangin ruai ngin mani try ye gejing le bah gejong. Bangin aingo yo play na mar ke jing crowd jung ke jing snai ke jao ke kham ko dor banne ke masi lot ke kham ko dor banne ki lang shinrang lane ki lang brat ke kham ko dor banne ki so ki pai ki mrat ki sim ki do ke jing mani ke beshisha ke do not ke ba mani ke berwai ke ba aingo ke kham ko dor khmal jong play bale pim sedang ni ke ne mata ke pej ang ningi ni puli wang kita ki balik hiar shaka duriau agiliang ki betrei kam haki ki bakrau kini ki yo ki kam ki jong utrai bat ki jing pelajong haga bajeliau nabau hukum ki eriong ki bakenting sejrong ki jing al pelung jongka ki yo hadu beneng ki hiar pat adu ki jing jeliau kamen sim jong ki ka no namal ki jing jinjar ki lingwit bat ki yat shen kumo bobo at bat kim dan butcho hangta ki la lenyar fi hangta gadan ki lenyar hangta ki lenyar hau trai la jing shitom
Ti upin mi no iki na gijin jin char chonki. Upin jai jai ki eriong bakum ta gijin ar pelong jongki. Ke jam jai. Hang ta gili kemen nama bala pen jai jai ki kum tau la pen poi ki shikata ke jakari liang ke bagi ye tau. Pe wong kum lo khat balai po lai da pi puliang ne. Wong ini ki kitien sngap ngan puli wong. Ke lenong ke balai po life way tang ini puli ini kitien ke jong tra wong. A banda ki de ye ro yo trai. Namar ke jingle bha jong u ban namar ki kam gi bapla jong u yo khon ban re tukin penan buromi u aga jing seng pat ba dia ro u aga jaga shong gi temen kini ke ba e palat agi ni sngi bagi brio kim tre setia ga banaingo kim dan setia ga donot ban sngongo yo trai hiyo igini ki khon Israel ne ki klam nang setia ban ro yo blai Ndawla le ki kamba hangta ki yekemen nama bo penjai jai ki kum tau pen poi ki shiga jakari liang ka baki tau u ong biang neu nong roi sama a baki ni roi try nama ga jingle ba jo ba nama ki kam ki bo pla jong u ki ba u la le yo khon ben reo u da kentu biang neu to ki ni penan boram u ga jing seng pai ba ye ro yu ga jaga shong jong gitu men kani ga ka ba nga kentu yi pi ki ba snap yang ai ga ni ga jing kan Kadai shisha you can do jinga. Like glad ekata. Kadai shisha you can do problem maga jinga. Mdan ka way to ying. Kapa me can do jinga. Mdan way to brio be shakri play. Ba me can do jinga. Kitan sipon ba ki eki bangi can do aga jinga. Henry ngayo I ka nego way ka jing shisha. Magata ka jing shisha ka long. Banda bangi can do jinga ngilinyar shaw play. But kataga jinglong jong play ru kadega bakraw palat. But nda bangilin yar u play juba. Tang baka bas ngusi galong. Bangiklet no. Igi jinglet baha jong troy. Ngibon ka complain tang sipang pi hang ne balay kurana do santali gini kitien. Kadaw ko day batang sipang. Kila yait biyang gijing but kila linyar. Tang sipang ki yait biyang gijing kilinyar. But kiklet ban aingo. Nagataga daw nga pin ifi gani ka pona gani kitien ka jong play. Kanang mapin singotot ang ini pulilot ika kanang wakalang kajing mentoa ya piru. Ang ini puli na kadakot ka balay pulay u angkom ni. Upin ka klaw ya kiwa umbat iki daw ng kiyang iki umpo leo. Kadaw malo ya ka kandaw basay so namal ka jing le baman kita gi basyong ka. Upin ka kapung ya ka klaw. Bagi umpo liwi ga daurang kiang. Ti upen syong hang tai gi betangan bagi niyo kre iya ka shnong syong ne. Bet iya ga lengka tung gi beri so awan. Bagi niyo kan rai gi so ukur kui ki ru bagi nang buon sikat day. Sya bagi nang duna gi jing ri jongki. Pat lapen duna ba lapen po iki namar baga jing ban ben gi jing shitom. Baga jing sonsi uthe gi jing iben halol gi bakraw batri pen sakmai ki chiga kenja ka bom dal ti pen ban yo barang li ukun tiu shijrong na gi jing shitom bat upen long sngap au pen long yeng ni ukum ki kenhon lang brat. Uba hok unyo iye kene bat un kemen bat gi jing boman barok kan set election tur. Sngap ai gene kitien gene ngkwangan penkut daga bang keren ya gene. Kabakhat do khat ida ta daw bi pule ka bible de perkhat ba kene ki khat kabakhat do ka baw new nong ruai kene ka sam u ong jar ki bastar ken shashkwar kene ki eke bat ken perkhat ye ki jing isen ai jong trai ngakwa ba pen sngapa jar ki bastar kin shashkor gini keke. Bat kaba arwang bat kin perkhat ye ki jingis nahi jong trai. Fiu buang ni kitin jar ki bestat. Ke jingkel li jong ay pi kalang. Hato pidon ke jing stat ke jing shampang. Habang puli gini ke sam besis pa nyau brokway. Habang keren shapang gini ki jinglong jong ki kun Israel. Bat ke jingkwa jong no rai samban aingo. Hato pis no tho ne amba kadan hang ni ka bakraw yapi.
Atau ka ain em ke jing start ke jing em jawi. Nama wong jar kat ke start. Kin pensyashkor yakini ki eke. Ngakren ke jing pensyashkor. Fios ngau ke jing hikai jing amat kesengi. Atau fidan em ke jing la ban syashkor. Ban pej ni naik. Lada fiyo jing hikai nang ni kabaneng ko ngan chuang bet kadai ba fiyo I bak unong ruai yang ni kesam ukwa ekibrio bakin kampen bun ke jing aingo ban ye ka bagi penbun ke jing knyom kabaar ukuran nang ni ba lada fisha skor pidi pintip bau play usngo bahapalat ye ka donot kaba aingo yo play kata ke jing sha skor lada fistan pin bot ikene uji so abo ikai kisan ramen duai wa angko kupa jengi bab nang long bak kuat ke kerteng ke jame fi de fi puli ke tu ke jing duai utrai ke tu ke jing duai ke bajrong ke bau kwa ingi barok berdua bangin sedang da ke bangi keren ye ke jing krau ke jong play babana aingo ye ke jing bahal ke jong trai bat piu iang ni aga bau pun kut ini ke sam ke bisi Spanyol naga ni ke dekat ke besau pulai wang jar ke bestan kin shash kuari ki ni ki eke ngan pen isa ni ke bakado bat kin perkat ye ki jing isen ai jong trai kani ke dei ke banga ken koridor ba ye la ke jong ke jing im aga jing ya lenti jong abaru play ban perkat ye ki jing isen ai jong trai kalong ke badan kam hadukan no ngam ngola bangan ong da kumoi pat alor jong ni ke jing ikai ngasai ong barabar nai perkat bapila nai perkat bapinang nai perkat bapistad nai perkat bapikam kerpang na ki waipat nai perkat yo syaitan nai perkat igijing nai perkat yeki eki nai perkat ikita perkat yeki jing isna jong trai fi ila da fi shangum to marway nai perkat ko slai perkat yeki jing isna jong trai pinyo iga do no chong fi kan luet finum dan jing serang finum not kop ko weiru pinyo iba mdan ke eke eru iga jing im jofi ditang ke jing isna jong trai balai pim yo iga ni gaktin baka ong jar ki bestat kin pinshash kor gini ki eke pat kin perkat iga jing isna jong trai pim tip aduga no ga kor tor yang aga ta gaktin balai haba pitia men met pim perkat iga jing isna jong play Manado dang step ki pi yang pitre bi tapi bam bi pile shibon ki eke pile pi wan pi gendo shibon ki ende ke jing isna jong play ka yai ne bam chuko da ke jing kadon ga por pile I ga pop pi klemle ba pi pen sno si pi ren kang no try ende ke jing isna jong try ka yai ne bam chuko kadon ga por pi shep ting pi long tlat pim sno la ende ke jing isna jong try ka yai ne shiki po bam chuko jar kat ki bestat kin pen shashkor ye kini ki eke bat kin perkat ye ki jing isna jong try tuai bagane ga bang keren men ga singi ga dai ga kodori pi nang ban shashkor gini ki eke bat nang ban perkat ye ki jing isna jong try pin sham singo ba khamal choplay na do ni singi try nga aingo ime play ba me hikai ngi bat me yai hikai ai hangi ga jing shai
Kerening ini keketian ke jame. Mat ngesngongo ime ablay bamalang ublay ubakraw palat. Ubalang ubabaha bat kejingis na ijang kaya ini shiki babam cukat. Try kini kapal nga ailot shime kapuram. Hakaketeng ketong uchisung ituai. Amen beramen. Doblen kur kuipi kublay shibon.